Jadi kerawat ketika you show. Là live. Slow and name di par. One day. Ah, yes, I'm seeing myself. I am seeing myself. Tamasuki hapat utih hentai udang pej laptop ngani lah keren dong way. Okay, ladies and gentlemen. Ini pejnya ada ke chats. Ini pejnya ada ke chats. Pejnya ada ke chats. Okay. Ladies and gentlemen. Kita lihat kamera. Live berarti. Tip top. Ti kat kibaidan hang ni ti sumha bani wan no hang ni dumdam nya persang manwara pi ni ka live compare khandiat manda sngi khnang ma pi phenya yo ban kham mani bang bha ban kham bang bha ga ja ga jingta sha pi phenya ba mi ga ja jingta ki babang gi jong pi ti manda hang ni khmat ngi don ayu re bingi kwa banong tamangi kwa bani pechwa ya kani ga jing don hang ni ki briu ki bala ya join ya kani live bagi blaong hang ni lala ka jong ka benta. Ini kok last. Hello, hey, yo Barcode, hey Barcode, hello. Recover Vlogs official, hey Barcode, I need your help. Biang Barcode le live dang kloi kum ni pat lap samthia re biang ke kapang pin ya keren. Yo ngapat tip ngaru psycho. Nanti hello Barcode, Peter Marwen ke live pelayu gani kok last kan re. Yes Barcode, don't scheme you onward bengin apply tar. Adi, let's go kat tau Barcode scheme. Ye, Barcode mendai ubah wan rak scheme ifi mau. Barcode wan rak ifi tang ke live stream, not scheme. Te tamah ndai to na batai ti perlok ki jongi ki bala kwa ki bag baju stanat ban page ini video ki bakwaru lani ki bakwaru ban le ki kam ki jam per ban yo ki jing toy per nak liang sarkar ne nak liang ji babon bah ki banga la ju persang wan rak lima ki jing tip lima ni ka video lima ni ka channel te na bata jong kitu pila ban page ya gini ki video jonga ki banga ju tap na kapor so kapor hakani ka kani ka channel ka jonga ban batai fish pang ki babon bagi ke la kalong ki gran ki scheme ki jingirap tamba ka kham kerpang hi ka dis pang jong ka bas sengkam la jong la dei ki kam sarkar ba ki we nomor ngam tre kam sarkar la jong te ngam la banong ye le piong competitive exam ru ngam dei brio bele competitive exam ngam la ban ye le piong bakwa long IS ki babon ba perlo jingi ki ba bele pimle de ki ba long spang ki civil service exam bagi we nga ngam dei uta nga ngam la ban balance start ye ke banga khamle ma kam bangam ju persang ti henre lada pi day pat ki bakwa ban seng kam la jong ku banga seng mga te ngatrai kata ka dei bingi dan hakaju ka bentah hakaju ka jing epek nani hakaju ka juli jong ka jing tre kam te la pi day halo jong kata te ngila bani keren mo te henre la day hi bam day halo jong kata li pi kwa long doktor ne li pi kwa long engineer ne li pi kwa long scientist ne li pi kwa long astronaut lesi kata ri ke banga nile kham ger mar kham im kata ne kham ya ita kalenti kan e ba ngawan patai start til fikwa ngawan su patai start ngan patai start hi teman ri pat ba ngatip yo bakan numlong jing toy te ba ban nai ti mendang ini pe nyok ne dumdam menu badan ni but yes Barcode scheme you ong ti bakwa scheme mo temli to hi Barcode, how are you? I am fine, so nice. Hello Barcode, binong put termayak dekhar. Hello Barcode, I like your voice, I like video. Yeah, I like that too. I like that. Okay, and then kumno piklan nyamba. Yeah, nga klan. Kublish mon. Tianang tade. To. Metang singi nga kwa bengi nile ya kawe ka benta ka ba best ba ka ba bon na pleng jong pi le se ki kmi lanti dik banga ngan le ya kani bar kata ka dei ba ki ba bon ba ki ba ju follow ya kani ka channel ka ba ar ke banga idon benta ba mga ba ketim ngi ju ya penmi ini video na kapor hagi benta ba per tiba kata ka dei ka channel ke bang lai kerteng hashlong alright okay ke chat ka mga ngan habban you kanila ka jong dei ngan bu ya kani window la ka jong dei you bro kawan you page use nan you page chat nan you page use nan dei na kamno na
ha walu ngan page chat senan ngan page comment senan ni Yes. hamsuk okay biang kita taruh tah page senan ke chat hang ni ngan page comment hang ni ya yes so nice biang ni rekam tah tip top chat track ni dia kapon kat badang yat kan ni tengah tip hadu kan nu kan ni kan slam ti ini ya UAD ni way kenang ba ngakwa ba ban le kan ni ban jubab ban keren ice ban keren ban UEP bro khai hal bede bat kan ni ka channel nomor ba oh yes ta Semua kwa ban keren ba sepanjang ni channel kan ni channel Haslong Talk the Sound ting kwa ban bangin ya keren ru ha bede bat kan ni ka ki komen gi bang ayo hang ni Kila ban penyang komen nang mana? La, how? Dah. Invisible hoi bakut hala kajong kasap bo blei ai rei don kam pade kinong peten lenti guide haswa man sedang kodu konuru kenang man yo sibon jing nang jing tip. Yes, thank you. Kadai kata ru hoi. Iba Elad Clifford bare iyong ba kumno bakut hakapor ba pidon shar pharing ke experience jong phi lani ke jing pher POE hari khasi jongi kibon bhag jing pher jing pher ti dus yang tat kedai ma ti kena nomor ba film suthu hi sisien ba ladan shabar kari shabar ka jaka ke ba pher bhang ke ba kala khamlong a little ahead of its time ke manong no a little ahead of our time la manong no ti phin suthu hi ki babon ki bangi ngim pad yo i menta kadi baki kila ke bangi yo i menta le sila manong kadi baki kila WE kuma jan shi spas nem menchwa nomor hi la piong hi bakadi kari ke ba lani kiri ki jaka ki ba shape ke history jong ka perthei hi bro ko wei ti phila man sungu thu ki sim handai ne ki sipai thma ba ayu re ni jingja ki thma ba ayu re ki nong yalam ki bami ni ki jaka par ki wei ti phila man sungu thu kurkum long jong jaka kurkum long ki sem kurkum long jong ki bre perkhat perdain bat ki wei pis thu ka pher ba te ki jing pher te kala shirkhei ba ki anyway ngakwa ban peniru ipi ke ju pori kini ki berkhoi te ndai swab ngin poi sepang kata la bani ke yo hai maki kila bani kila bani ya ka page ya ka no ki ina me ka channel phila ban pani channel jong ka haslong kapau nei Whatever on your screen. okay ki badan screen jong ka katur kapau lang okay nice sweet lovely ta na page lang kniat nomor ba ngaru ngam tip hari kan ni karukam kila ya pendek hi kini ki baba hani karukam te to ina pikai mo tip kamu bisa flash me pi man bagai idang kam ni nomor ka live kam pari ye ha ta te please shout out guys sikini ki perlok jing ki baidan shalenda jong camera udan tong we ni ki bon ba shalenda jong camera tila phimut ba ngale huri huram mure mdei ngale huri huram de ngale marwe ngale lamar kini di kini ba penshoy nga ngale te perlok ngan to anyway kidan ki perlok jungi hani ki ong tu bakut tu ke prime ke rap ne mingi ki badang mud useng dukan jong ke dukan furniture yes kirap lut kada ikat ki badan bakwa jungi rap ki nirap lut teman reipat pihak ban sung thu pat ya ke ba pi kwa ban le nomor ka song ha ke ke jing don kam ke jong pi bat ke ba pi kwa ban le lingba jong ni ke prime bar ke jungi rap jong prime ti menta kal bangi nang ikran kum ni kadon ko we ke ba kani kadi advertisement mo saban sedang video kadon kani ke ba phi la ban apply menta kadi jong ke prime hi te ngala ban chu batai hang ni khndiat phila ban tongan chupini hisien mo khna bakan kan kham shai phi kani gerteng ka Megapreneur Startup Challenge de phi hang ni ti kani kadi ke challenge ka ba sangut lani santali te startup ki bala ban sha jin bakin yo banidan benta kata ke Megapreneur Expo Kawai ni taki expo kita ki Megapreneur expo arjar fusan kadai ke jaka ke ba wanra lang kinong sengkam lejong nak keleng mo
Lada ong nakeleng ke bomut kidi ki bawan ra neki jaka boper but sangut neki top sangut ni santeli kini ki ki startup ki badan nang ni pok jela phila banyo ayum lang ibayar ni dan ini pada penanam jadi kita wish student tu ke ba emang ke belak play lupa kan long kan sini kan mai ti ke ba ke mega prono kani ke ba ki breu ki kwa lada ki ba kini ki ba kwa ya kata ka benta banong banyo ban sengkam lejong lani ki bla sengkam lejong sorry kini di bla adap sengkam lejong tin rei ki bala donru ya ka setup ke babiang kenang ba kin jit ipi bat sangut ni kini kin jit bat kin yo ban shimbenta ta ka mega prono expo kata ke jing ya jing pen i nam ni jing pen snow ni jing pen i ya kita ki let's say la benong nak kita ki idea jong pi ni business jong pi hagir kom ki prepare mo ti henrei par pi haban apply dak ba apply pin sa sajit bada bisa ajit pin sai dan mentah ni te ke jing mento jong pi la pi dan ni expo ke dei ba berwan ra ya ki perlok kita ki nong sengkam la jong ke beningkong nanti ki investors su kin don kita ki jing yo jing mento jong pi hakaliang jong ke jing sa invest ni kalian juga market lah ni bagi babun ki specialist ke menang no kita ki ba don ya kata jingnang jitip kani ka startup bagi teknologi bagi ki ba phila ban yo i ka jing mentoi te ki ba kum ginu bagi kriteria ki ba phila ban yo jing mentoi hang ni nan chupuli be hang ni kum ka tho ni mo legal entity must commit to register as a private limited company within a defined timeline kadi banlong ke private limited company kata apa phimut ban persang ke revenue kata beningkong ke bar ke revenue kadi bandon ya ke minimum turnover ke balai pusan lak ke sistem lani lada phempat yo life pusan lak ru andai ke don pat ya kata potential ba phila ban yo hadu life pusan lak tingka ha ke sistem ke balai founder eligibility kita ki nongseng jong kani ka kam ni startup ki dei bandai ki nongsong snong jong ka Meghalaya bar ki dei bandai ki adult Indian citizen kamu bela cross ya kharpras nem sheneng nang ta scalability and team kata ri ko saw ke bamut ba pidei bandon ya kata model ban pen scale up lan ban pen he ke business ke jong pi but ya kata ka product ke jong pi ni ke service ke jong pi ke di banlong ke di ban shai pha ke ba phimut ban le hakno dol phimut ban le bar kum da ter par juga por pi di bandon ru i ka team ke biang ke tikna kebasan kedi profitability nata kani kedi ba baro hakini kisnem gi bala dem pide ban yo i kata ka jingkiu jong ke profit hak bede ba company gi jong pi ke ban rio kedi bandan ni ke employment generation kemud de ban la ban aikam ye ki brio ke banyo social impact kedi bandan kata ka jing kta le sini ke jing penwan ra jing kelah ki mlang salang ke bapra ke ki innovation kata ka bumbut ba ka product jong pi ni service jong pi ke bandon kata ka ke balong compare kniat ke jingwan ra ka ba compare kniat habai de ke jing ki innovation banong no nakalong the product service lani delivery model ke bandon ke strong innovative element ke bakandai ke technology adoption ke bandon ni ka bor jong technology la don ke ni rap shibun ban peniru la dam padon makanaru ni ban peni ke jing la jong pi ban adopt ya technology but business type restriction the business must not be purely trading business or merely an extension of existing family business ke business ke jong pi kamde bande ke business jong ke yeng ke sem lani ke belada sedang lupa lani kata ke jing pen kha susu na ke business belada lupa henry ke bande ke business ke badang thamai bat ke bade jong pi telefikir mau ni ke teli pila ban persang ban apply mo la pidan ti ba ka baningkong kadi pinlay apply online na kabalik po ka megapreneur.com kadi ka website bat pila ban apply online ka baar pincha lo shortlisted ko maar pusan ngun na padeng ka pusan ngun pinla ban phone min kami am laptop oi ngali live pe yo sngo surjung pi kan Muslim than nama abndra la adab ka life ng sawan ma klong lai ni lai thia se bro ngon kun ni thiak loi
Oh, to ong apa yang ngasih Jepang lah apa Jepang. To, dapun coach ni ke live ni. Kadang si sedang jing siya. To. Bye. Menurut si Tiana man keren na na live. Kuno. Sarganta. Ta sampai itu nasa phone lada. Bye. Dah. Ti perlok shame tong apoi ha de nang ta phi ha ban let chapo ja pinsa sha solicited arpusan ngun bat na ki arpusan ngut phila ban kita ki arpusan ngut kila ban ban pitch ya kata project jongki bat hadin jong sha pitch si kita project ki ba arpusan ngut pinsa jit pat san ngut ki ban sha jit sha kata Megha Preno Expo at arpusan ka we ni ki event ki ba he bhag ban long hang ni hapo Meghalaya na bata ki nong sengkam la jong na keleng te ngangej bikin dan ru ki bana keleng mendai tang na karimat na keleng jong ka perthai ru ki la banwan na kani ke Megha Preno Expo na maka ban he ba te hai kan long kumnu kan long ru ngam da tip ba ta man re kini sangut la pili ni kita sangut ki ban job e kani phila ban yo ban dan beta tu jaka ban peni ya ke ba phi kwa ban peni but ngatip tikna ba kan long ke ba mentoi na mata jong phi ba bun ti to ngilaya kanu ti na mata jong kitu kani di bang kwa ban ye thu ye phi hang ni mo ya mentah ba de ni scheme ki be ti kidan gini belaya puli ki belaya yu biang ni like comment hang ni la ki jong ki jing comment hapo jong ka live ra bat uding Sngop ha peni keling se baku jong kani ke benta ba phidang keren menta. Philan peni net ayu malam. Type www.meghapreno ngan type ngah ni. Da type ngah ni rui. Yes net www.meghaprenu.com Pilih macam kamu nang ni stu kapau. Jerry. Oh, so nice. Tanya Megha Preno startup. To perlu kani kan penis nani pi ya kani mo kadai ka penis nani ka pitch hang ni kenang ba kan pensuk ipi ba pin apply. Tang ba kan nan ka suki. Okay, yes. Alright. Here. Okay, kani kadi ke Megha Preno ni mo. Megha Preno Expo arjar arfusau. Kani kadi balong arjar arfusau ko balong macam snem. But phila ban lej hantu. Prime registration, revenue, founder eligibility gitu bar khoi phia ban register ni mo. Technology adoption gitu mo batai phi broch phutli gitu phila ban lej ha kani. Ti sasulet bi hang ni nata kani rap phi gum to. Mo biangan tip top thiastiness on top of the wall. Tailor day ba phila le la phila la nganum la ban batai than ya kani mri ba batai than long jing mo jonga kalong ba kani jing batai jonga phi hang ni kalong ba thik ba phi pen sngu thu ya ki ba phi phila ban le tamalong kani kamde nam ta jong baro on chuang lupa yo ba phiong ba kan sami ba comment ni ngi ba duk ngi bam don ni ngi bam lali ngi shape deng ko tam ta ti kani ba samar ba benta kita ki bam pat sedang ni iru ti sngu ba ban lek de ki wi pat ki ru kam mo tinri kani kadi thik na benta kita ki bla sedang na benta kita ki bla register ile dia ti om baro kadi na benta jong baro kidan Tindiat kiba bun ki perlu kujongi hapedeng jota ka jingduk jingkerdu kila peniang ni da kam jong lejong kila de register kila de beli iki badan kam ba kila ya kam syakmat jong jingim jongki ti kila la ban apply kani ti le pidang sngo ba pidang dan hapedeng jong jingkerdu ba pimpala ban yo utang ibai patun red ru pimpala ban ti te nai pat perkhat chata ba phi sngo thu shwa ya la ka jong ka bor khnang ba kani ka de bitik na bata jong kitu kila la ban ya syakmat lada dei pat na bata jong phi ba sngo thu badang don kam kajing kersan nadu na try ba phim pala ban pen khiru kadang dan tang hapok idea phim padon stingkaru hapla what's ngo pher lar pidon hi ka phone pidon hi mobile phone phim de shu ki brio ki badang duk badang ut phim re phila de hi ki brio ki ba lala ban le ai wat tang ning ba ka phone jong phiru ti sedang no ai menta khnang ba ka sapoi kan uni uput ba le se kum kani ka ba long menta ba phila ban apply nam da ki pat ki scheme ni ki grant ni ki competition ki ba la ban pen pai phil ban pen ki phi shaki clear mo biang nei shai de kata to kubli shbun
ti stan kan mau ban apply no ikani apply now kadan hang ni kadan kani ka startup challenge hakani clip mat hang ni kadan hang ni haka main page bet kadan kani ka startup challenge beto ni pila ban apply now hang tu ti kadan ki kriteria hala ki jong pile ban puli biang sa sisian hang ni but katu kan batai lo di phi da kanu gor kom pila ban le mo kan batai lo tu website bodo khai ti phi dan kam ban chuklik dan tu ka apply now na banta jong kitu ki bala ada sengi ka business jong la jong nda pila ada apply now nang ni sa shu follow bet di instruction nang tu nang ta ka sai lam phi sha ka badan kam to paralog ani di so da ko kniat Okay, perteng tu ke website yang Meghapreneur ha? meghapreneur.com ketua tu kelapa tu. Anyway, ti perlu kini mentah kesengi ngingin ya keren no. Apa nak sesekete? Change no. Kemudian mentah kesengi ngin ya keren no ya kawai ke bentar ke bon bahan apa deng jongi, bon bahan apa deng jong pi kuat bahai ngabangan. Ngan reply ya ki babon bagi ke ki badan ru ki bala dawa yang abangan reply comment section teman ri ngin nomla banle ini ka live link ba jong ka tu ka channel hi baka pata ka dei ka channel bar ka banga don lembar perlok jonga baka ta ka dei ka channel Hashlong ti kini ka dei ka Shlong podcast lada don menu ki page na sebar juga jela kani lesi kan pensuk bhai ki ban snguthu pa ke kita ke podcast Shlong la ka Hashlong podcast don ngini reply no ki katu kani comment ki badan hapo jong kini ki video bengi la tab tidak kanu ka video te sung bahasa ya jit hi mapi hang tu nganum jit hang ni ngila don ni kong Catherine Shadap badang latest ngi penmi nanta kani ka ba day spang jong men silent illness spang jingpang shenrang ka bangi don ti haju ka por don ji kong refiness warjeri hadin idon i Dr. Nilam Jingbasun hadin idon i Padu Aki don jelau dokter bat kiwi kawe din kawe ti subha balik komen hapo da kanu ka ba phikwa yang abakan kata ningkong kenang bangi ngin ya chakmat dan ini idus yes please flash kani kawe ni wi baba idi we naki ong kinong pen kinong kersan berabak iketeng imat napang ibasad kersan bha nga hakipor ki babun bha nadu janman na ka video imi bet parmentar ilami biang hang ni bila ai kini comment bahit du jungi yung lami biang usiteng khle so nice thank you ba mat napang ya comment ka badon burom gujong pi te bat ngakwa ban call out di brohot ki badan nang ni baju melien ban komen ni man kapor baju melien ban wanra ki komen jungi man kapor te phila ban komen ni khna bangan penmi ipi brohot wi din wi mo to ti kidan ni ki bala ai jingmut hang ni ki Padu Aki dan bai Padu Aki dengan reply ni komen hajong Padu Aki Padu Aki. Alright, toh ngi tangi Padu Aki sedang padan hei ru. Oh, Pat Syasim, Bakut Freeman hangnu kedan ke office jong pingi dan hanong lum. Tah, ngatrai Padu Aki will be the yumah tengin late picture jong Padu Aki. Let's go to Padu Aki video. Tah, ini page nyo ini comment na jong Padu Aki. Tengin page ki newest first na, ki oldest first na. Page one ki oldest mo, berkat yang try kan come best. Comment, no comment. Where is the comment, man? Oh, this live replay, live replay. Bro, kamu kata ka komen kedan? Mir dah komen. Sini tangan persang. Persang komen Padu Aki.
Okay, tang layo mah. Okay, ta. Ta judge bagay request jong pi bangan picture jong padu aki tengen ya jong padu aki. Ti ngan chim nganum la ban chim iwi pi bai ten ring ngan yele ban chim la da ki lai long than kumju ti ngan ya nyo yu tingin hiar swasha bekudu jong kani ka live nang jong kani comment section nang tang sedang nang tamo. Thar bai. Na ong gini siya ngin le newest na da oldest na. Comment. Ha? Oh flip coin bai. Oh tadi dia benar di flip coin ni tadi bahaba nga sushi mir randomly tadi. Ma random bai mar khanang ba nga numong manu ba. Pet ba kham jerong. To khat kum gani ka team jonga na silindat kyong ai ka team da ba kham jerong. Ini pet big bato SMA ta kebeningkong ke bakam jerong ini pet da ka jong iba ne da ka jong ikong okay ta aminik ni sim shani kong da jong iba aminik khang ni finally my brother is in a podcast was waiting for this I've heard your story a lot and I'm glad other people are now hearing your journey and story and the best easiest and awesome Finnish word is kini kentien na kabalong ni bomlong man keran banong ketu ka per you fiong fi ketu fiong fi tu kasien kentien Finland Finnish kabalong tina okay ta te anye you're always padu boy te padu of free boy te ba reply rang tu ki adon ni ki ba la nam la ban lut hey Aki do you really don't need fan I'm not Aki, I'm unique, and as for me, I have no fans because I'm not a celebrity, but I have a lot of supporters, just like Aki and many others who love and support my music. Thank you. Ish, I'm unique, so nice. I love that reply. Bit. To, nanta next. Kabakam jrong, kat kum karukom ong jong jong ni ketim jong but puli di. Okay, to. Dora, 1 hour 9. The thing about why people love to watch Padu Aki from my point of view is that he communicates with the locals so well. Even with the language barrier, he still manages to have a conversation. So I think that is the main thing. Anyway, he visited, he would approach locals approach the locals a lot and I love that about him. Okay, biang. The next. Ternit lang dekhar. Bakut la dalong ka bala ang kerpa di pi ba pin ai benta lemi gitu ki badan jing duna de khot met lani gitu ki bala paw ka jing ya lenti jong ka jing jong ki khnang ba ki pai ba lani ki nong song snong ki jala Meghalaya kintip bat kin su thu kumnu ki trei ki ta bat ki pule bat ki ai ka sap ka ba kerpang ki dan yes kadai kata ni la ju persang teng ha kini ki por ki bala dep bengin wan ra kum ni bengin le kum ni taman re ki don ki katu kan ni ki jing jenjar ban wan ra ki hang ni kikatu kan ni ki bangam da mau ya menta tende ke ladon gujung persang hateng tile sia da kan ni ke jeng ai jimut jong ping saman ra no ha ni khinat singi banwan ban bakan long gujung mentoy nam ta jong ki babon mo ta khobli shibon ta next bakham jrong okay kan ni ko okay Karisa 216 I think Padu Aki's vlogs work because of the simplicity, the fearlessness to talk to all local people, saying hi to almost everyone he meets on the road, making feel everyone seen and important in the vlog, the genuine interest and inquisitiveness to know about Meghalaya and the people and their culture. Plus, it's really funny. The unintentional jokes and conversations sometimes really send me laughing. His vlogs give just don't overthink, keep having fun vibes. Nice, kadai. Setelah Padu is down to earth person. He reply to ta. Ini asal Syekh Ahmad. Okay, anyway, bakham jrong. Lensi Tongper. Thank you, Bakut, for this episode filled with wonderful questions and conversation. Me personally, and obviously many fans as well, love Padu Aki for his talking style with a blend of English and a bit of Khasi words and in between, and that connects as well. Though through his investigation, we got to see a lot of things happening around many places. Above all, Padu Aki keeps winning hearts because of his charming personality and humor that connects everyone meeting and watching him. Many more things to say, but Padu Aki is not just a man with a golden auto or golden hair, but indeed a man with a golden heart.
That for which we like to watch and support him as long as he's posting stuff and connecting us with his vlogs. Thank you, Team Hashlong and AB family. Wishing you both a lovely and successful career. Hey, tap kti bro si bro khoi. Kani ka dei ka jingai. Tap kti si bro. Right, pen sengau. Yes. Misharu tap kti si Samai director tap kti siya din. To, tuan James dah kiwi-kiwi dah. She becomes wrong. I become Anyway, Kilroy Mike or Kilroy Mike. Backward, you are a smart guy, but your simplicity and your easy to talk to personality is what relate to us viewers, and also you're very easy to talk to, and that makes you one of the best YouTuber that we have in Meghalaya. More power to you, Backward, and more power to you, Pado Aki. Thank you so much. Kulish mon. Na sengo sengo tanat bani om kata. To channel itu essay. Oh anyway. Winky Darling. Kani kadai ke jingai mensia mi ki thai khasi bani ot tengah mender. Namar ki don ki katu kani senrang jongi ki bati ka thliu om tang ilade henrei wat ya kado snam le jong. Dah kanu kurukam ngarang ngala besungtu nama ngakam terwa matrimoni ayu lingba jong kani ke video ngakam ki klami hiru ki langut sangut ni spongut ni spangut ki beriu ki badan da ki wei pat kurukam long sini do lani ke dak wei bakhtian banong ban terwa ki kentai jongi bagi ken yejit te lada kani ka video ka aiman sim yaki yakui bakum kita tingam tip haban keli lada pidai i kentai ti phila ban sungthu lang terwan em le pidi senrang ti phia ban kelil na ki perlok ntai ki jong phi la ki sha terwan em le ki yo nem kum kata ka jat jing sha terwan na kani ki video mo ti henrei la da phiong ye kani ba kani ka dei ka ban ai min sim ye ki thei jong i bikin yo ye ki tengah berkui ki wei la dang don kat kata ke ikhtiar ban pen ai min sim ni no bikin li shongkha shnu ta ti ngal ai ki bikin shongkha be nyo dang enough yang nai penkut ngatai tinrei nga kamde ha kamon ku jonga kamde ha kamon ku jong phi kamde ha kamon jo comment section kamde ha kamon jong kanur ke benta jong ka lese jo kimlang salang ban pinmon ni no le ni ban kentur ni no beki kin shong kha lada ya usnrang khasi ngila ban ai ya ka mon la lyu bun le shong kha ka sebo mon tinga thai kin thai khasi ru kilong kumju ti bat ba pindong pat bakani kedi ki video ban penlong ki kentai khasi jungi bi kin ya yo tengah mender kin yo tengah khasi ni kin yo lani kin ya shong samla i kata ti kam don ni ye ke bukum kata ka kam don hiru ku bukum ta li pio i kum kata soba sepani hakanu ku benta ka long kum ta mo taman ri kulish bun ngabura me ka jing sko ku jong pi kulish bun ten re lara pio i bukum kata ti soba so komen kham shai khna mingin sung thu da kanu gurukom ke banga penlong ipi lani bakani ke show penlong ipi ba pen yo i da kata gurukom mo te kulish bon Winky Darling nanta bakam jerong knet okay. A very interesting and lovely interaction. It is very much helpful to the people not familiar with the language of Meghalaya, especially with Khasi and Panar languages. Thanks a lot for your sharing such an amazing opportunity for me. May God bless you. Nadu mani bang puli ni bala khamlong jirong berkhot ngai i ya ka e ka ba uni urang ba ubana ka wei re kari wan ha kani ka jala jungi lingba ka jing shongkha jungul udan hang ni pa jala jungi bat ule ban lek keling sodong jong kari bat kejat benriu jungi bin ya kiran ni ki perlok jungi na keleng bat bu ai wa men sim da ka ba ulet ban explore ban yet shapang jong ka riti ke dustur jungi jong ka rukom le kanyam rukom bat kiwi ti lada bon na pren juki ki o i ya kata te ngalingo babale itu ibaba manela ni itu kongkong mane yo i ya ka bakum kata te toy lesi yo i lala ka jong yo i compare tinrei lada dei ba phidang sngo da kumwei phila ban penshai phila ban kham ngam juliu khnet khna bingiru ngin yo ban yathir ya tai ban ya kren ba baro ngidon ya kalat ngidi bendon ya kabu ban ya kren ban pensngo da kalong comment section lani ki cakapat ba bat kiwi to tingian kham shakmat kebyang ni yo mi kijat comment dei kham ai risk khnet to
Okay. Ta. Excuse me. Ba Rosmistic lang tingpi. What is this? Ba Fedi ani ithai bha bas ngap bat up ikajing keren jong pi. Pi dang hab penjanai praktis bha ban keren la ile rain pen ban peni studio channel ko ni. Kani ke nature jong ka show. Kani gede lada fikwa engali ban keren met kumni kembali live menta ar kenta video yos ngo ini nur ban keren ta manga hadu pindam bethi ke jabing lada fikwa enga ban keren bro khoi bro ar kenta bro sisngi ngala ban keren tin rei kani gede nature jong ka show kabangi haban keren mar keliang namar ngan chukli medi waili nasangap no ele jong ai hadu bon banda keren hadu banda dep jubab naskali bias kami jingkali te kami hap ken tingi hap bani keren ya khana hap bani thu khana ko me shong khana bat phi te kom tai ken lara mata nga kli te si tang si sin jikli phi jubab no kli bias tang si sin ar sin jikli ya ju ya sangap no ti long sngo lera nyem phi u ba su shong ti kalong kom tai ken kadi be shong kai jadi be keren iwe pat ke jing ya khana iwe pat te bat den ta kadau ti le phiong ban penjana praktis ngan praktis ti sngo subha ban kampen shai knyat ki dak ai ke bentaman praktis hatu lakalong haktin English ne haktin hakar komprke ne bat kiwe kampen shai kan yarap sibon mo ti hendrei le phiong i bakut bun skap jarno pin la dalele ro to perlok nanta de to okay keempat ya okay bu split screen oh sorry bro sorry bro ya sorry ni ki comment bun ma sorry ngakam yo i oh okay hangir kidan i comment kalbangan comment sini kidan ki comment hai Isyam Berlin haka chat live yang batai lang si bakur beli kasi jongi ki babun ki abdukan sha daki kintai hajaka dekharpat dak shinrang sudah hatu kade nakani kadaw sajele ki kam thambor ki kintai nang sngoi kani gawe kala ban deviate khendiat tamatong langan sushim kani gawe kadaw ba beli ki bun ki abdukan hapring jongi de kintai namar kintai jongi ki long kumi jongi ki batri stom kilong paru kidi bis tre stom kumju hi tamahan di kilong pa kidi kil tre de ka bormet ki kinthai ki tre nomor bakatu ka kakam ka basong ki dondu ki kam ki si longkmi ele kilong pa jungi ki riusan rang jungi ki batre ki basong dukan compare ti henrei ki babun hi pat ki perlok ki basong dukan hi lakalong ki senrang lani ki kinthai kadi ka kam ka bakhamsuk ka ki song dukan ti lada piong ba beli ba bikibun ikin thai le si ba kadi ka kam khamsuk ki shong ikin thai ti kila ban pet khun kila ban thung khun kila ban kho kwai kila ban ne bun ki ja ki kam lada bi shong da ba shu shong tu ti henrei ki babun pan ki shenrang ki jong ipan lada ki biang hi ka met ka phat ki la hi ban ya chrum sineng lani ki don ya ka kemi ya ka lok ban pet ki khun ki hayeng ki mi bi shabar ku manga menta hang ni ilok idon hayeng menta iman kimi don hayeng ki khun kila sedang thia tila ayo pen thia i khun tenrenga ngasong ni banwan bala tilada kani lada ngia kni no ngia pli no ya kani ka benta ti kan bha ti menta ka daw lada dei ba ki bon bala ki perlok ki jongi lada ki kwa ban shong dukan compare kam dan jinge tenrei pat ka shong pat ha ka jing don kam ha ka jing suk baki kentre ken kata bat ki perlok kan thei jongir ki bun menta ki bami Sheikh Mat Bantre ki jat kam ki bakham khia khandiat ting ju ile ye iwe de iwe la ila arngut langut ki bale delivery service ki bat ki di ki thei ti penong kadi ka kam jong shenrang se tu kam di kam jishna wali kin thei menta ki le te larang ikran ni ka kam ka juk menta kan ten rei pat long ngan numbong te kata beli ni glai sakut di ten rei ngamong te kata rei wat ki shenrang ru kalong kum tahi ki shenrang ki don ila ka jong ka benta kwa le haslong ni kan di channel haslong bro okay kum atap kan stage po we chaja ni wait na ni ta kalong Messi pala to tenrei ka jingmut hi kalong ba ki perlok ki dan lalaki jong ki jing kwa ki jing persang ber ki
Kinre dak ba piong pat hajaka dak harpat dak senrang sudah ngam pat sungtu la piong ba ki khala jat jungi ki badon jaka ki dei ki ba don dukan ki ba shong ni khasi ne kumno ngam sungtu taman re la dak piong ba bali ki shong dukan ki khasi ki kenthei bat kim shong dukan ki senrang de ma ki senrang ki kamdon kim da don patience manong man shong haju pi kente begin tre kam ki kwa ban tre dak do met dak dok sa jung ki mo tito to don bong ba ki kente ki kwa ki sutana ban chat ban tiu to tito ngini ya ben shakmat pat ha kani ka comment jong i aki Michael Simyong Kibriu dayo lok harli poi ei ru kibriu kiaro pen kiuskong dayo lok para India karyong wat lada ubadon burom kin ye bentiu kin puj om sung thu sung thau shu om sunang berkhat shu ngatrai ini ba shu kwa besngoi ke baidan ha mensim tito insyaallah pekalong ta nantai hub om la long ban pen long padu yu nong wei ubah ka wei kesngi uhab ban lik phai lari lajong bat namar bengi kale shuan bam jem bat kamai jem uni unong wei bali lik phai no shlari namar la ijli ban pet ya uni upoi e bat kini ku khasi songshit bam yo jengao wow ti to kani this is a very controversial topic leng ye kren chapang jong ka jing yo lok mender bat ki wei nga yok la i lok jonga idei na po idei nang ni hi lanil di imdei ru saya guess hi idei nei tinrei lada don bawan khang yanga ha tu ko por bangan yo lok danu te ngatrai lada poi bani rakti rupai rakti namar bala danga ngala i samla jonga ngala i tai ba i jonga manu bala ban khang ni kata ka jing i jonga bangan ni poi badi namar ba mdei budget ka yeng mdei budget jet ka yeng balok arrange marriage ni budget kem lang salang namar yo le si bade da ki we jing pinbet pinbiang kum balong le si handai thai da ka jing ya ya menjur jong we snong ba ka we jong we hima ba ka we tenre kani ka dei ka bangi la da duai ka bangi la da ya shong ni daya slok hatu ka dene mingi bingi ni poi shong kha bad hadin ngin dalai kren ngin dalai suthu jingmut arngut ngilech lak ke shlak ki jong ki yeng ki sam yong ba kani kade ka briu uni di briu bang ngang la imon hatu kala long ne mingi bingin shong kha hatu biang ne munu briu ban shong kha ka yeng da ka jing suthu jingmut lang kiong to ngini kendu no arlyang kur arlyang kha kumanong no bad ki kendu ki kren to biang nem uni biang nem kata ke lik kur lik kha biang nem kata ke bania shim ya kajat ke kenja bania sngung thu la katu kajat ke ya long nem bani shong kha ba katu we kajat bat kum ta ter hadin dal ai biang lut kata borok han nang tangi sapoi sekejing kentiu kurin to lada piong ba kani ka jing ya persang bani penkiu skong jongi yanur lingba jong kata kajing songkha ti kani kajing bakala lada ngi hapan pen kiu skong lo di borok hoi kita kajing songkha jong kibriu kemut kani ke studio te kala adap kala yang dulan man kesngi bagi ba songkha borok hoi kin shuan bi hang ni ba ki lok jong nur jong nu ki ba ki thei ki kin thei ki ba yo lok da ki ba na sabar bat ki shenrang be yo lok na sabar kin wan lam lang ki lok jong ki bikin pen song ni bingin dia keren you're missing the point Ngwan pensai hang ni dan kan pensai hang di tamangan syukran hang ni nabata jong ki ba page ini video ba kani ka YouTube channel kamde ke YouTube channel ban pen kiu skong lani ban kentho mni ban ro ni war ban kentho ru inu tianrei ban ai ke jaka nabata jong ki babun na pedeng jongi bingi na pedeng jo ki mlang salang ki balale ai ki mlang salang ki badon ai na benta ki mlang salang bikin syong hani mar persya bingin yo banyak keren banyak khana ke jing lenti ke jongki bat ke ai ke baki briu ki jukwa na kapor sa kapor abswa sakaway man kapor hi bingi wanra ki gas hang ni ki khambun ki gas ni wanra ki debe ki gas ki balawan
link ba jong ke jing request jong pi ki nong page ba ke jing wan ra ya sukol padu aki hang ni kedai ke jing wan ra hadin bangi ngithap ki video ngiyong hatu la dan ki bakwa ban wan ra ya padu aki hang ni hapo kani ka hapo jong kani studio phila ban comment hapo ti hadin beki la bun bhai ba comment kyong subha si ban wan ra sowa si ban wara nang tangi sapoi ban wan ra mo ti lada piong bangi wan ra taman pen skill skong ni no ni ban ai men sim ni no ban ai ban penirap ini no bikin nadong sedong bagi kita ki kata kade lesi ke jing sung thu jong pi shimet ba pi shupet ling ba jong screen tin re sung thu ru ya kai bangi wan ra kai ka daw bangi wan ra but ka nature jong ka show kalong hakan nu kru kam mo tingin wan ra hang ni shibon kiwi ngila ban wan ra ki padu phareng jidan ki medo phareng ru kidan le pikwa ada kiwi ki jaj ban riu ki la ban dan kin sadon ba kinang wan ru na ni shakhmat tibat kani ka show hi kamde hiru tang namta jong pat khasi jaj ban riu jongi kadi ka show namta jong ki babon ba ti sapet ru igani ka channel jongi sa yet baru ki gas kimde tang nang ka jela jongi ki de ru na kiwi ki jela ti la da pikwa ba ngin le be thek tang namta jong ka ri ka jaj ban riu ka jongi ti ngan kentu bat ngan airu igani kala lada pikwa ban snai la ka jong ka show mangi don hani ka tim ka jongi don hang ni ngila ban pinsnai ka show ka jong pi khnang ba kani kala ban long dedicated be thek tang na bata jong kari ba ka jaj ban riu ka jongi kani rap na bata jong babun ban laj lut igani confusion bro khai tenre kat banang de hi ka platform ka lakar banang de hi kita kerensan na banta jong uluk ulak bro khai hoi ngile ban kentiu swai la ki jong ban ngi buram ni jong kiwe te nakata kadaw ngi habban wan ban kudup lang ya ki babon ba kiwi ki topik ki ba ngi khasi ngi numla ban kta ngi khasi ngi numla ban le si ki babon ba ki nongwe ki bawan sakani ka jela jongi da ki babon ki rukam ki la ban share ki la ban isam ki jing sngo jongi khana jongi beki ki shem ha kani ki jela jongi lani ka bai dei bat kine ki pajba jongi ha kani mo tila pidang don jing sngo susu palat bania kata halor juga ni benta skopa bendrap komen ngisha keluit mo pi nganom sngo ye kata jing sngo jong pi ti henre ng skwa ban pensai ye ke ba pi dan pale singila bani ther ru ting ting to ni kala bun mata jing keren juga hang tang itu to badajit merthong badajit baku dah ka podcast kebanwan khotno i DGP ke Meghalaya Police madam Ainong Rang namar kan long jing ai mensim samla khasi ba khamtami khasi kentai khasi ban mi shakhmat ban long ginong senchar la ka jong kari de kibriu nyu trap kulish bon biang ba tip top tidan ru gini bidang wan gidang keren ro ni bon ba po ka life makut keren lem khniat phangi balap tang ke bisni kumban chpni dan ikan tu kan paham ki ki bisni am la fikran sikran ni kira kan bisni ya ka to ka fikran be kinum bisni tu dos tak da ba ban keren ngin keren la ka keren kin bisni ai be bisni kini bisni hadu bikin da nang ban bisni da bata ki ba bisni yaki mo ti to poi ye songkai no mata kami di bakut baslen tang balau tupia khampro ka jabing lau tupia pani pi la nang don snyu ne hem sak to nata bakut khono i ba ps ling dok podcast jong ping la comment bun sien ang YouTube channel jong ha shlong shapang kani teng kerpat pi please mo bakut okay to ngese persang hakini kindat singi ban wan kat bangi ni i DGP ridan ba PS ling do la dan bat kiwi mo tito ngin chim des kiwi de ki comment kanu ngilaya steng ta dan excuse me okay quick gospel production the Jesus Cabin lada ka genre jong ka podcast ke kentup lem ki serious talks ti sngpa interview lem i ba PS lingdo halor jing sale ben gi khasi president HYC halor drok bat KSU halor jing wan rung ki barjela klem kot klem sla khnang ba ki interview kin long ki serious bat ki ba mentoy ke ri ba jaj ban riu khasi khara ka blisbon to ka blisbon quick gospel production ngin bu i kani ka benta ka jong pi ni kamat ka jong pi khnang ba kan nyarap engi le se bengin yo ban perkhat susu i ke ban wan ni shakhmat mo na mata kini kinong ilam ru ki babul ki ba fi filabu jingmun ki ba fi fila jingmun bat ngi sabut jingmut ke bingi de ngi don kamale ni shikmat
Sama tak ada jauh bun bang tak bun main komen. Essay. Wanda essay. Okay. If possible, jamian kantador Shillong. Kantador. If possible, I need you to have next guest Conrad Sangma, CM of Meghalaya, in your podcast, please. As I was experienced that he's the coolest and the best CM in all over the states in India, as other states tells us. I'm going to reply Nayak Meghalaya version. Okay. Ngila ya persang banwan ra hajing sa kajing ya kren but CM la bun sin. Ngala request CM menta la sisnem tam tang ba ngala request mar persharu ula treru tenre tang ba lese da kajing bun kam ni bat kiwi ki rukam ki jing khangla de sim la banwan hang ni tenre u Menteri Rangba Badan Buram jongi nabata jong kani ke podcast si ula tre ula mon banwan di ke bapenlong ya let's say ya ul ni ka team let's say ni ka office banwan ra shani yo don kiwi jing don kam bengi don kam bani aling bai let's say ngam tip tenre on camera ula kular banwan te ngak kerpat I'm requesting the Chief Minister of Meghalaya, if you see this video, the people wants you here in the podcast, Hashlong podcast. We have talked about it, and we have you have also agreed, and we would like to request you. We would like to invite you to the podcast and share your side of the story, not just as a CM, but as a citizen of the state and somebody who has witnessed the politics here in the state right from a very young age, and many other things that we can talk about. Di ngalabu ikani jing kerpat CM Badan Buram jongi telah day ba ila manwan hang ni lesi kanlong ke jing mentoy nam tagi babun kanlong ru lesi ila bani don bentah hi babun ila bani kran hi babun ki bentah kanirap ya ka perkhat perdan ke jonga shimet nomor ban yo mani syong mar khmat lesi bat ke syuki jong Menteri Rangba kanlong ke achievement yang ka meningkong bat kanlong ru ke jing lesi kala banlong ru ke jing kai nam ta jong ki babun te henre kumai pitip hi belengong kita nomor ka bha phi pinwan ra yanu ki badan hakate ka sensar khadar hakata ngala banong ka top most jing sensar khadar ha ka jela kuta u Chief Minister hi banong manwan ra hakani ka jaka te kanlong ke kamdi ta ka achievement ri long ka de ka jing we are honored ngin sngo buram ngin sngo kanlong yu bhai ngi namar bagi di jing persang jongi batang si perlok hi tilar dan menu gi ba phai khmat changi banong banwan yu kejat haini jakai berit jongi bangi persang hi tang para mangi kanlong ke buram ke bakrau yangi ba kanlong ke buram ke bakrau nam ta jong ka imlang salang hi ke bangi ngiwan bat kanlong ke buram bakrau le si nam ta jong siam lani nam ta jong junuru ki badan ya ka kerdan ke bakrau banwan yu kejat hangi tingas ngo buram ru hi ba bun bhapat ki politician ki riu pau khmat belawan yu kejat hakani ke jaka jongi ba kinwan ban share ke story jong ki wat walangim dan ni ban ai ban terwala nya ka sha ka bam kadi yo ban ai yang ni ti henre ki kloi par ban wan ban ya sam ka khana jong ki tinga kerpat ban kentu kumju ru ya ki ba wa ya ki ru babon ki lang kot syakata ka jing syakita ki clear jong jing im ba la ki la ban wan ban ya share ban ya sam ka ya ka kubor jong ki kan irap shibon na bata jong ki imlang salang hi brokoi kubri shibon kita to imat kalalong buring no imat kani ka you nei kani ka comment section in change no rakwe fi mat ka you ka episode no okay yes u Cristiano Ronaldo ula reply ula comment ya kani ke podcast jong aki jong padu aki u Cristiano Ronaldo hi kurtengo atholai siar nyo uni ukut Freeman ujian beriu le ujian betang ki beriu belum high level jing sisa ki pajba kila request yu badeng no tedong hagi bor baladem tamo kawan rare di nomor bong iben jakadau to
sesian ngan kemau yang ki mga keren mane ki babon ba ki perlok ki ba jubab lani ba comment hapo jong ni ka comment section na ko pi ping sung thu na kai ka daw ngi wan ra ya kum ya upadu aki hak ni jakamo tien rei phia ba su thu ba ka dei ka jing ji jing babon tilada phi sngo ba don kam ban wan ra ba ding do todong ru hang ni ti sngo ba ban ya type hang ni ba ding do todong shibun li khnang ba namar ba ki babon ba ki baju wan ra nakapor beki ong wan ra yunu dan ru andala ngi onda pila bu ya kata ka jingkwa banong ban na sula sedang yo biung kli mana ban wan ra yanu ki ban wan ra ka show ki dan ki bangi la reach out jacket mele to dan ki bangi la reach out ngila phone ni king la pen be ki tan ki mla chu next nakani dan yong ni ba next sakot you frenzy ya ibawa frenzy ngila ya keren ngila ya phone ngila ya text taman rin kidag bam la kiar mi ila ya kudru la kut stang ban chuan bi hang ni taman rin kidag bam la kiar imla ban wan chu ti lesi indang wan biang ni shakmat tin ta kadaw ngimla pat banong ba kat bam pat wan menur yin chu i be thli do ka jaka nginum thep episode ngi hap hi man thep episode danu ti la pisngo ba kini kibre ki bangi wan ra kini high level sudah ti ngam tip ba tip lesi kumu ni padu aki hani belarunya daka utu la kadai high level tak boro-boro di nya utu no bingin ya de no fortuner ni nya do utu bo like sa pias tenre kamdei kumta ngi khot ik babun ba ki perlok jungi na keleng taman re pat di thik pat ye kita ki perlok jungi ki balala ban yo ha jing em ka bakhnang bal ki wan hang ni kin yo ban ya thu but kan long ru ke jing mentoy na bata jong kita ki basngap na bata jong pi ki babun ki basngap tila na pisngo bi baring do todong na ni manu ki kwa ban ki don ni ban ya share bar ki mlang salang ban te ki mlang salang ti phila ban khot ban request bar ki babun ba phila ban ni vote ru ta ka request kana mi la ban wan rak kum jing kwa jong pi mo ta WTRNE 99 haka chat yo so bakut next podcast invite no iki klung kena ki ba don ka sub rwai chat ye at least the podcast kijing ye endai kelong bakum ni ki banang badan ni ka sub rwai sub chat dem ki katukan ni ki bamnang bapli banang bikin keren ti ladang ye keren hani ka sakut tang ka basukli entai banjubab ki mlathan banjubab ti penlong man iki bikin sngo red mensim bikin chong khapa jong kamera ting haban perkhat bah kita ki berkhot ki don ki perlong jungi ki bangila persang kumta ki hadian pat bingi sngo thu bakim dala than ban keren ban pensngo ya kai baki ki don hapo ti bapli ngimla ban yak khmat ba kata ka jong persang mo tin re to ngene pet ki bangila ban le mo ti ki don du hani ba ong hu lere ba ding do todong ti saya vote hi pila ban vote pila ban ya vote Song pi dan bawa khot no Ronaldo dan yang ni pe hi ka chat kinyo yo jelep tang rukam keren tim si jong badeng anyway ka kidan hala ki jong ki jing sngo tama sumba saya vote kat kumujing dan kam jupi nganum pe ki ba dan hang ni ti to na try ka lakut dang tu kam dan ni tan dingin pe nyo da koi ka video mo to da kanu ki video ba pi ko bingin pe sngo ba ban sngo ba ban petnya kani padu aki okay to share ni podcast transcript la ta haslong ni lek biang mata sisian haslong bakut ngalak pendap katu kesim bafi ai beli kampoi ngin katul ya kanu bafi mud na saong ti perlok tengini pechu ki wede ki yumo ki comment tada comment jono de ngini pe menta sebab bania jubab ni apo jong ka chat nomor ka jong padu ngalak bu katu tengah try tip nang don chu nem ki baler nomor ba kita ki ese type robot ki la kim de pausu tilo de bi paul it would be nice
please comment hapo mo phi kwa dengan le sada ka jong no video jong no. Tangan penyo dekat newest comment hang ni po jong produk na ban yo don kini bakam clear. Okay, to ultra legend tu dang don hini we bakaran cepat produk mo. Manchu sim ni kendian. To. Yung ba? Ultra Legend 5734. Yung ba ini parang le desa sejak lajong imlong iye. Wah, Iwan Semeghalya kelab wan celebrity kela aktor Hollywood kela parang remdor jong ki kasi penar. Tagabi ile ki style politics pan pinkring ki pajba ban follow subscribe ki channel jong i. Kata di ke benta jong ki YouTuber lada pidang thamai ke jing le YouTube channel kata di ke benta jong i. Ngile chkanu nu ke jaka ngile ya kanu ke benta kenang ba ki beri ken page ki video jong i. Bal anda ki la page ki video ngile sile te ki video hadu ba lese hadu bingin nang kiu hadu bingin nang la ba ni ya shakmat bangin nang penpha pa di takur kom le video jong i. Te om tang so ngalab nong ni yakim dei tang mai iwe iba yatho leni iba shong kha shani bat ki bagi khasi jongi shani kidan bon ru kiwe kita ki sahab ki pareng ki dole ki do yong bat kiwe ki badan ki badan sha hang ni jala jongi kule shong kha bon bha bat ka imlang salang jongi baki kinthe ki jongi baki shinrang ki jongi bat ki riu rang ba jongi haki babon ki liang kila wan shong khas ni kila lech shnong jola jong kila yalam ru ki jongi she ki shnong jola jong kila wan phai yang sheniru bat kum ta ter tenre ombaro pat ki le YouTube ombaro pat ki dan ni ki jinglong ombaro ki ban le ban wan ya ka kut kasdang kut jong ka kari khasi jantia jongi baki kin le video halor jong ki halor jinglap jong ki tenre ya kani la benong no kadai jong kadai ka jinglong jong uni lese we ubri ubala ben pen kring pajba ti lada ki pajba hi ki sngu kring ki sngu jan ye aki kemut kamdei ken ka jeng kadai ka jung bakla jong nur jong no kadai lese lada don ki jing bakla lalu ka jing bakla jong ki pajba beng ye page ki video ken lebih ko happen stop ki break nong page ken dei nong le mo ti hangre unong le te udan la ka jong kamon ule be te kisong hangi ke langi pet nyem langi pet te la phiru le phim kwa ban pet nga thai phiru phi pet hi la de ba phim pet phinum tip hi ras phang jo simple mo te namar ja phi pet phi bala long pau nam ban kam ter ti nga thai bha ba phi ker no ma phi ban pet te nga thai kan pinsuk ki phi kam ta mo to mdan chu manu ki ba yu ki ba ong hangi hapo ka chat ngam tip bale ti lardan memlo ki bakwa ban tip bangan reply no ki comment jong ki we pat ki porlok jongi ki badan hakane ka podcast tingin ya keren if not ngini ya shakmat ngin penkut no ini ka live kan syong pinyo khobli shibun seneng no ba ya kitu ginong comment de ki tinsang pi bahir dor ke jai ben riu kadai gin pi oto ashan ngini pe de ka jong ikong Catherine shadap ngepe de kani ka badang thamai jong ikong Catherine ki bobon ba ki khna ki briu ki ba ya keren ya ki kintin ki ba shirkai ha kani ka channel tinging ni page hadu kat no ba ki rang khasi jongi ki buram lani ki thai khasi jongi ru ki buram lani ki longme lokpa jongi ru ki buram para mangi namar balar dei baka judge ben riu ka hiar lar dei baka lese ke judge ben riu ka kiu ka dei betang da bengi ya kintiwi we lani la dangi ben thiwi we mo tingin ni page ki babon hang ni ki ban comment tip ki di khasi ngam tip le ki di shinrang ni di kin thei di kata ngam tip ki riu rang ba ni di ki khna ngam tip tien reng ngi ni pet ka kumba ka long mo share to comment I'm not do comment section okay hang ni sha please send mo comment section kanang load ta okay ngini page na kan ni ito ya ikong bro I say nga ka you where is you kan ito
sort by yun tip tu to hangati ngakwa wan rano iba pias lingdo ubadi wei barat dingkong jing sniu ki bajia kan de ko perthei badi bayeng ha jing shisha reply tang ha jing berkhat jong pi okay hoi yes ko support ba pias lingdo wan rano ba kut to na tade ni thaj pek wan ra de ki wei ki bayo jing mentoi kum kini bompoi she rup Fatima Jana 8341 pitip nem kong Fatima ne ba Fatima ba iba komen ni kani i kong Catherine i ngathrai da kabuburam kajing yo jing mentoi jong i na kani ka ba i ile ende ngathrai ka ba katulop jonga ba jong pi ne ka dei ka ba le singi kamai si snem i kamai ka si benai te ngathrai nerfiom bam yo jing mentoi te ngathrai pi bakla palat ti wada ngaru ngarang persang menta ban kumnu ban learn nei ban sungthu ban nang i karukom le jongi khna ban la ban yo basa khun yo bai khaw hieng sem bai dut khun da kani ka bai ile ka bai seriam kumbali mi ta on screen oh ya ta kani kan symptom jong jingpang baktien khasi kan sajano shi senten kaktien khasi ki kintien khasi tangar nilai teli da kren khasi pat long kum ki bam nang bha kren thlun te menta ki original khasi don satang hanong kendong hasorte satang ki te khalish kadai kata ngarung nga menjur ni kata namar ba ki babun ba ki perlu ki jongi khamtam lile ki ba sa sor lebih sungu thu ba ki sa sor menta ki ya sa lang ki mix lang lagi ki don lile ki jaka ki dong ki snong lile ki belai sa lang bar ki ki jai ben riu lani ki basa haki kenja kuatar yurel ni lagi basa haki benta ki ba per lani ki kmi ki pa ki di ba tre shabar lani ki ba ki bam dan hari khasi lani wada le hari khasi makanaru ndeki dan hapdeng jong ki parakhna lani ki staff ki bam kren tin khasi be brokhoi ka penjenjar shibun ya ki khun jongi ya ki perlok jongi bi kenang man kren khasi onda ki la kiu le onda ki la he lasan tiba ba pelong iki biki kin kren khasi kin kren te da kanu kurkom ngin ya kentho da kanu kurkom ngin ya ro ai kani ngin numla banong nomor ba kasong ha kanu ka benta jong kidim jongi bingi don bat kai ka bingi kwa ban keren khnang bingin la ban pin sngo ya kai kata bingi don hapo tering yong ktien paring ban express ban pin sngo ila di da kanu ka ktien ti la da pi kwa ai ngi bingi ngin keren be da ktien jong la jong lut boro khoi ngi boro noi ngan keren la ktien la dai bat la da keren ma ktien la jong pala da boro khoi ngi keren ktien la jong dan weru uban sung thu shu mo ti kebamod ku penar kren lu penar ketin seorang ketin seorang tin snong jongi kren ketin snong jongi par kum da ter tapi tip lele ketin jong tirot sing bangi ngite budi klawat jogri khasi ukren ketin snong jongi bala da ukren tirot sing ngatrai pi pensu ang pinum tip hiru ukren yo ti la da pisngo ba ketin khasi kede ketin ke ba ngi habani kren ut boro khoi kadehi tapi ni kren masu thulut tin rei ke songru ngi hakani pat ka platform hakani bat kejaka ni I like loot ki bri ki kren hala ka jong ka ktien kidan ki jajat ki bagi ni kren betan ka ktien kasi ngim khle pareng kidan jajat bagi hapan khle pareng namar bekim la ban express ba ban pesngo ba ya ktien jong ki don pari bagi kren betang nak pareng namar kim song thu si kin ru tingini ong kumno tingini me kren shu kin si ngap no penya iwi namar bagi menang ban kren ni ktien kasi ti takadaw la ngi hapan ni kren ya ke la ngi hapan ti juliu bad ru ban pen perking ye kita nongrim gi jongi hoi kedi ktien ke bening kong ndai ke ba kong san kedi jimu perkhat gi jongi lada ka be gi jimu perkhat ktien ke thli ka kawan lamhi ke lamhi nomor belai lada ngaru le piken beling on kata nomor manga simet ipa jonga kidei na tan ide kidei na sijong email jonga ide na sapo na sa molntriang tan nong klau im nga sapat hang nia sulong ngali school pat shabhoy timenta to ong phi ngan kren ktien yu ngan kren ktien ipa ngan kren ktien sora ngan kren ktien snong ngan kren ka bhoy ne phi kwa kren ktien garuna kabam dan ji de heru phi te kata ka de ka jingdon kam jong ka yeng ka sam ka jingdon kam jong ibingin pendon kam ka ktien par pitip ne beling ong ka perkhat perdan ka bedon kam namar belai namar hadin ngandala adon khat san snam karta
ngasa sngu thu ba khtin snong jong la jong kabari khtin snong jong ime klong badan kam ngakren khtin snong jong iparu khtin snong jong iparu ngakren mata khtin snong jong ime ngakren namar bele hadin mengan lapoi kata khatsan kadius nem sedang musuh thu ba pleng khtin la galit jong iparu hapkan khtin sora nalit jong ime kren khtin sora ngasngu kum u ingkhong selang mat badeh kata kapon sedang man kren biang sedang man hikai la dia khtin snong ime khtin snong ipa bat sedang man kren ni kata man matama man kapor pangalit ke snong ji pa kren khtin snong jong i langalit menta snong ji ime kren khtin snong jong i tin nata kadaw ka ningkong ri jumut perkhat ke jong i nang ta khtin kawan hadin mo ti kan lo jing kan tu lesi ba jing mesim ru nam ta jong kiwe ki babon ta Che Guevara 11 Kedurus nyo bakariam kani kata sunscreen kum urah kuda na asam. Barwai I am a driver, you are a doctor, we fall in love, Ha? Boleh? Ngamrai mesti dah kata kesur, jadi mau bahasur ngak urah kuda tu aja. Tim. Ngamtip gimana mulong nu kani kejing bahabri junu terus Steffi. Madai fi bo dak dos sheu hangneru Guevara hangneru te ngilaban pass judgment la dei ba fibo man dak dor jong la jong ke la dak dor jong la jong pinang buri fi pass judgment fi bishar pa dor jong kiwe te ngole ran fi perlok mo te tangma hande sutanat ba fi kum kita ki bro khai ki pen samut ki we want Konrad Samran. We want Konrad Sangman next. Okay, itu ring lah ada jubah mana. Toh. Kani podcast jaka ban yo kren kinong sha khot bun jingkren pen ban host. Ngam sngo yo jing mentoi e na kani podcast. Was sngo ye ngapan pa jing shamla jong jonga. No problem. Kamoi phi ka podcast kamdei ki interview. Kamdei bang. Can you tell us a little bit about yourself? Nang ta ki brio ki kren. Nang ta ki brio ki kren shengi. Oh, tangan I don't ni kamera. Tiki omne. Can you tell us a little bit about yourself? What do you do? Pile you. Na tapi dang kanungot ki khun. Kita ini ki bangi ngimle. Hani ki bangi le hani kadai bangi ngi persang ban don ke conversation. Kajing ya keren, kajing ya thu khana. Tila danga syong pide kong ta sunscreen syong hoi. Pisa sanu inong syata. Pile you inong ngale kong ta. Telakut. Kamu tang kuma arminit kamu lakut ke interview ni. Tinre namar bakade ke podcast ke conversation kata kadaw nging ya keren kata kom khnang makan long kum kajing tu khana ken la dan manum nubuan ka hi jong phi hatu pin keren tak si kentin ki host ki haban keren wat kinong sha host buat ki guest rukin sha ken keren nem ti kalau tak kom ken mo tinre lepis ngo kumta ngabrom ta jing song jopi is okay tamah dari kata di style jong interview wasong ye mo kubis bon okay, bubon bagi di belawan biang hapok chat. Chat is alive. Okay. Kodro iba arden ngila debu hapok ke podcast mo. Iba arden ilawan ila debdan ti phila ban page podcast jungi kiba kham shadin ila debuan mo. Ese haka distu ti kabanuan biang hadin katuan isnem ti phila ban page biang kata. Nata kidan ba ongum tu Katati kami ham. Katati ngami ha bandong tangki kena nong kendong kikiran khasi paka. Hasoru dan makiran khasi paka klem keno. Kejingkiran mentag laya penmi es sudah. Ya ushin rang ru kia kinpa. Kedai ini MD khasi. Kedai. Keren kena cepang kejing ya ki driver turis se bakut. Apsamo kini ngasai keren ngidang cover ya ki comment section menta. Ti hoi kira kita biong cepang jong ki no keren khasi. Ombar hoi ki bahasor ban kendo wadau baki kim keren khasi shu. Nomor bat bahasor wan hasor ngi babun na pedeng jungi ngi kion na nong kendong hingon sa asor. Baki babun na pedeng jungi nang keren kiten khasi paka kamut bangi hing laklen mo. Kami ngilip keren tin sinong nong no. Next. Khot biang ba pradip se da penkre bhag jingkli jong phi henry mentoy. Tom nele khlam da penkre jingkli ro kapoi jin like ta tela da penkre alis ka jingkli te la foi fro shisngi.
Laditi solang please di sha tong kwa ban kren number don ba ong manesh pangjong jingkren pangjong jingkren jingtimsi bat kiwei ngakwa bangin ya wat yagi katu kan ni ba lesi kan long ka jing seneng ka jing kren ka topic of discussion mo Spotland Diaries dan Maya Lingdo oi kong Maya ngalaju khoteng yi tamam patla ban wan hadu menta ti natip yo laklet mangane laklet mai ne ngam kan mau shu tamang laju kerenteng lor kani ni kadai khtian ni ru keren bej khtian kasi ken kong bun ki brio lanang la start ki buram bej khtian la jong Pemo ka jingkren khasi hangni po jong channel lai kadai ba bagi brio bagi babon apeng jong pi ba pin sngo thu ya ka bari hapo ka mensim ka jong ki gas ti hendrei kamdei ban hikai khasi lani kamdei ban hikai bandong ban lani ban pene khtin khasi bagi giwe kata de dakawi hi agenda dei kadai tek ban pin yo sngo ya ka jing sngo simet ka jong ki mo ti kadang ya ailat ngisa sngo pha kai ba kinle Hadu like kita tam tangkani ke episode ngai la le rukom ba ko di sunscreen te. Lah, khot ya ki bano senyang skem lang salang kini ki beauty influencer le ba fake sudah. Am tip shu da kanu rukom ki fake. Ngamla am pensisa ke jing fake jong ki Tendai biwan hang ni bi batai sepanggi ike bai ikran sampai biang ni video no besdang no bukut pensung thu la kalong fake ne la kalong ka balong genuine ne kata jing batai jungin ta jing sem jungi tendai I long very particular ike bai ile te le si le piong ba imno senyang skim nang salang te ngat tading ngala benong pi bakla na marba yang aru ila no senyang hida ki beauty tips ki bai yang ki ba ngaro asngo asole rai men chok pat jungi na marba ila kumanong no yo ki ba ki bambet bambiang ha kadur khmat ni sila menong bat ki wi porlok ru ki laban menjuri kan ya oh kebun batang khasi khalis be hang ni Ke problem jongi khasi kalong baladangi keren pareng bun ki breu kinong bengilong ki breu bestat. Tang ba ya ketenrai la jongi la klat ya ka badai ban kena pareng ti keren ken. What's ngoi emo tang kani bakren ini kong la tang 5 minutes ru. Kadai ti sa sin nga kwa banong kini ya kini perlo ko jongi. Lada wipe away breu ukren da khtian la jong nginum su thu su rang ne pori jungi wen kren da kawar wen kren da ka jantia wen kren da ka khtian la la ka jong te kan bha ngam te yo le si ba I kong Catherine ru yo idan la ka jong hi ka khtian ka jong I lamari je di ja chadap le si yo ngala banong bi dei penar la da ngala banong ngam te bi dei nem te mala di kren da ka penar ni pensngo kum no yo da ka penar I bej tin rei phi pat ki khasi pinum su thu ni phi ki bas ngap khasi ki basu thu khasi pinum su thu teni le kum no ti ba kum ta pin dawa la kum no la da khtian khasi ithlon khtian penar I ben ten re ki bas ngap pat ki babun ki su thu khasi tingeni le no ti dang la ba keren no da khtian ke ba kham shai khndet namar ni hab ban shim da kani ke jingbut la dang ye keren ba ki ba page YouTube hi lagi bla anang hi ban page ban register online ban don Gmail account ban play YouTube bat ban le ki bai ki mod la kumnu ki la hi ban sung thu khtian phareng la dam lam su khtian phareng ru ni khtian phareng ki dei taman chu support ban chu krishan ya kai ga bangi kren khna bingin pen sung thu bhai kai ba dan po men sim tela da pisngong ba ya kai ga ba I kren la da la bi mix palat di kata ka jing ya kren English kumalong ini ba ni kong yo san minute yong ba ila thanyo te compare nginom la ban force pi nginom la ban pen bore pi ba pi pen e ne pen su tanat ban pe ki bengi peni pila ban pe nyo de ki be kam le compare ten rei kumang ong I buram ban ngi sha kluj men sim ki gas ngi bi ken express
berkat ke bakiman ka ketien Finland ru hang ni ngia keren ka Finnish ru hang ni ngia keren ti kan ayu la dang ngi keren da ketien pareng ka bangin stu lang ti ki ma de keren ki ma sungu thu ki ma pin sungu ki jing sungu jong ki ti hendrei ka de ka babun hi ka bangi ko aban wan rai ka jing long genuine na po ka jing long ba shisha ju ki na po ba ki kin plahi na ka man sim ti la dai ki sungu jing pla jong ki ka de da ka pareng ti ai pla da pareng namar ki babun phan da pedeng jong ki ni lada ki de ki kristan ru lani lagi babun phan da pedeng jong ki babun ki bape ki ni lagi da pedeng kristan ba pikiran kalish ki babun da pedeng jong ni kita ki bakran pareng ru ni juduai da ketien pareng ru kumjo te lada ni duai ketien pareng ni keren da ni duai ketien khasi lani ni kwa da kanu lani da duai da kanu ketien ru te lada kata ketien kawan ra jing smo hon ni ka jing long complete la benong jong ni te ngadi lada ublei khang ni kata ka jing duai da pareng ngadi ui tu man khang ni kan ki bikin kan pareng ni po studio te ta khot saya i bami lari lingdo litsak manu ita ni nai I don't know who invented Khasi language ai kibala sngo kuma khas Amerika tip dang sakut hasnong Spin piglang bro ni nato para bang dang don you don't shoot dah tingin ipis sa deh kebun kadi semang khalis hit ma ba mangatrai ngala ayu fi jubab lut yaki jing ayu okay ini be sonja charlwar bhabri sabhabri i hi kumka namar ki kintin bami hakani em hak bakaong bagi senang khasi gede bapo bagi klit sa supuli hing nganom pulih ni mi du ke du kani ko bagi hi ni po ru dai si tadi hab senrek ada kesen pus so anyway bro kidon ila ka jong jing sngo bro kidon ila ka jong ka jing sngo thu hala ka jong ka benta ya ke bajah ni ngar ngam tip ke bajah ni la dai ba ini ikong ila don benta hakata ka balle ni bakren kumta le si yo ka dai ni le si yo kam dai I'm not here to defend la ni ngam dan ni ban ngan yero ni ngan kentho ni ngan yarap ban yadai ni no tinre habai dai be dai be pat bat ka show ngan yadai ki ha ka show ngan yadai sapang jong ka show Tila da pikap nuan ra ki bam dei pang jong ka show please deal with it outside the comment section mo tin rei la piang basma dang sma bangka yang te tip hidon lang si hang ni hapor ba phi bengi shoot de kane tila hidon lang te kamut jong phi de bala shir khai ba bakah du pin da sma sha tu jaka te bala dead ba okay ta please bon I love this ta anyway Mebha Lingdo out of all ki khasi ki influencer bapau shlong pirikot da ini what did she influence she bring nothing to the community I will tell you bro you just lost one subscriber it's okay out of all the khasi influencer bapau shlong pirikot da ini what did she influence she bring nothing to the community shame on your podcast Bakut you just lost one subscriber it's okay thank you so much by people subscribe balada pi ong persya by people unsubscribe thank you so much ngaburom kata kata di kawai peningkong kabar out of all the influencer bapau shlong pirikot da ini that is on the show kasong ka show yanu ki khot yanu kim khot bat kiwi lada phi don yela ki jong recommendation ya katar ngi play sngo ba people recommend taban riman ka por recommend ko mga ne ki don yela ki jong reservations bat kiwi larang lala ban wan ra no udut ngi wan ra lempala ban wan ra kasong ka jing lat ki jong ki bat ki jing kwa jing don kam ka jong ki mo tok tarbar
Gabalai, what did she influence? I don't know. Do you know? If you don't know, I don't know. We just don't know. Then those who know but they know what she know. Simple. Bakata ka day but ka beauty jingta sunscreen. Lada pimpat sung tu. Option net. Pi kani ka kentin influence am kani ka kentin belum tricky bag. Influence kemud ban pin long iki brio bagi kin shim ya kanur kanu decision bagi kin rai bikin le ya kanur kanu kam. Nga am khali influencer, nga khali content creator. Ngam te beli bagi nga influencer na em teman nga khali content creator. But la yung ba that she has influence, I think she does. Nomor beli kibabun ba kiparlok kibawan siya kiba itang comment section kiba kali sipang kumnu banle ka cream ayu banta bat kiwi lar pi 4 juta cream pita glycerin te good for you pim dan kam jing ta cream pim dan kam jing ta jing pen lani le pim dan kam glycerin pita kum nga da ka umpnya snap kor na do kli do kejat ru tali even better tenre lada piong pat ba ki kham influence li khim la bane ye ta ti pi bakla if she might not influence you but she must have influenced somebody. Tiba lada if I am wrong, then she shouldn't be having almost 30,000 followers on her Instagram account, and she shouldn't be earning that much, more than 2 of our annual salary put together in a month. Kamud inumla hiru ban kamay kata if she doesn't have an influence, but because she does, that's why she's doing well ken mo. But nang tay piong no there nang nani she bring nothing to the community. I have no idea, man. Seriously, I have no idea. If she hasn't bring in anything to the community, then be my guest. Prove me wrong. Prove me wrong. Mo. The shame on your podcast. I don't know what did I do with the podcast. Teman rei lada kibabun ba kibapej ru kiyo jing mentoy na katu jing ikran te it's okay. Let's put the shame away. Kubreshibon ni kajing ki honest comments ki jong people mo. Kubreshibon te kumba pi pensko ki jing pensko jong pi ngarang pensko jing pensko jong teman rei buram pat ki jing pensko jong pi mo. Ta ani kini kinong komen hani hai ri hai. Oh ni. Ta anyway, ngini ya sushki pat. Dear Kong Sunscreen, when you compare doing exercise and applying multiple chemicals on your face is a whole different thing. There is no such thing as exposing ourselves outside to the sun without applying sunscreen. We'll get cancer from those UV rays. That is all BS advertisement to get into our minds. From those marketing agencies to promote those nonsense products of theirs. Our fathers and forefathers, they lived longer than most of our life expectancy, past even 100 age, yet they have no lotions, creams or sunscreen or whatever of these nonsense promotion products. God made our body to adapt with nature, expose ourselves with nature, not with these nonsense chemicals and sunscreen. Anam laban defend namar ketua di kap domain jengi tamang laban ngom ni. Tangan ni kawai. Ki kimi ki pa jengi menshwa ki dangnya kali kulai. Lada ki don ki kali bakat kini ki pipui begini ki pollution kat kini ki basyong hang ni ki penkelap persen ni ki babon ma ki na pring jongi ngatarai kin habani wat hil dal kalong dekat mesin dekat beriu ne bentak ki durmat jong lejong. Teman rei namar bakim pat don kadang khot ke perthai ke tu ke porti kim banse lani kim dan kam hiru ke. Rei mentang ngim banse ngi haban wat. Te maybe you may not need any of these. Teman rei somebody must have. Till sepang jong kita ki cancer UV rays and all that, I don't have facts to back my arguments. I just leave it at that. No comment. Teman rei la fikiran pat sepang jong ki kimi ki pa jongi ka perthai jong ki kadang khoi palat. And kani kadai ka bentar let's say jong jingim ka bangi hapan depend on the artificial perda jing da bat kiwi kanang bangi la ban yadai la dia na kita jing ma. Mo. Wait. Oh, jur organic, yes. Hagapor misalnya juru belum organic. Mentah dawai sudah tapi nong no. Ki kan salu kat nang badan. Pi sngi ne, pi bam ne, pi ne, pi iru mentah any possible baik ban yo, you know. Ultramax, bakul lah slam by affiliate live ni na dang susdang na kamu. Ari join the club.
ngadang pe arta di ka yumo ya ka chat MB khasi unu ne kanu khasi badai ka ktien babaro kitip lut lada kren na phareng ru don ki bamnang phareng kin sung thu lang kadai ne kumno ka bakadai kata ken lalong no community lada de bengi shem ya ka jingkren lada ngilet ban kren lesi among bang pitpo tendri lada ngilet ban kren hagi jaka ki bakham kendong kendian ngin ha ban kren me jaka ktien khasi ki bangin ya su thu lang ngin ha ban persang kala kaliai ban penmi kentien demi kentien lu demi da phareng ru habong eki ong kumnu sai ka tu haban persang tenrei ha ka podcast bukum kani bar ka banging su thu bagi babun ba jan siteng siliang na ki ba page podcast ni basu thu kren phareng ki bala da page video jong upadu aki gyong senai padu bukren phareng teman rei marsen kren phareng khasi la jong makren sikni rei gyong au khalish tenile em no pi kata ri kami jeng arsap kai te takada perlok ngi ngini ap syakmat kumba kadai banlong in ai la tigi perlok ke jongi bikin kren ila ka jong kren hala ka jong ka jeng mentoi mo te kamdei ka channel khasi nyai kerteng haslong nyai ketak name talk of the town kadai ka pharengi kamut haslong nu kalam nong khasi hapo kadai ka english kala dei ka shu khalish so you can call haslong podcast as khalish show it's nice to tamak kong ba hok banner 1 2 3 Chris Moni comment jong pi mo okay yes I have very good comment nang ni haka life okay I'll come back to that daddy chill okay somebody says who TF is she? She's the one of the iconic diva. Duh. Catherine needs to write a book. Okay, ngila po siya bakot jong comment section. Alright, let me just take the comment haka live jong imo. Tinamar ba kala day hi kapor nga bang no li pilot lagi khun kila kitia arkla. Te anyway, tingin ya nyo bed da kani ka live hang ni. She live chat. Join conversation. Okay. Long ni man penhe kanim tu. Tolong itry deh. Tuan lihat tu. Big fan bakut, I agree, and you influenced us millennials. Krish Moon ba. Thank you so much. Iya kajing ayu jong fi. Iya kajing ajung mensay mo jong fi. You honest lingdo. Iki ba pedang ti pedang iki ba kentat ti kentat tama mde man penbor. Exactly. Kadi man long hatar kom. Takadaw ni ka sure ka long ta. Mo. Ti daddy chill. Bakut, what do you think about the situation in Nongra regarding that 13-year-old boy? Okay, let me just say this. Not that old boy, but the 13 years old. Let me be very clear. Kindan kibriyo kiban keren, kibala ban shame ya gani ka video, lesi kilaban le naganunur kom. Taman, let me be very clear. Don't take this out of context. What I'm talking about here is about the 13 years of age, not the 13-year-old boy. No. Pi lada pikren lada pimut ban kli yang as pang jong ka case kaya laga jong pimut ban kli yang as pang jong gajinglong khna ha kapor khalai snem. Ala banong kani ba khalai snem ka di kapor jong ki bon pha ki ba ka jinglong jongi jong ka met ki jongi ki khna samla kadang ya lingma bun ki jing kala. Kamdan jing dai kani jing keren bat tu khna pagi bajayu tende ngasus ngutara piwan rai kani namar ba kadai ka jing keren supang jo ka jing long adolescent ka jing long khis samla jongi ki babun ba ki bangi ngila ban yesem hapdeng jong kata ka jing yes khis samla jongi la kalong ki jing kwa ban mat ki ngalamat di biri ngalamat di kiat hakani karta ngalamat bun ki hakani karta ki ba lesi ki bangam kwa hiru taman itu ni tende kedi karta ka ba ngi haban ya ling ba ban mat ki ba ngi kwa ban mat ki jingim namar ba kalong phla lut barakhai te kani ka karta kalong so crucial so critical nadu khadwei khal arsnem ter khadu kumba khat phra khat khnai snem lada ununu khna ungop hakanu jing sni ungop hakini ki
kini ki snem ada ulaj ru na kanu nu jing snew kuma unlaj ha pedeng jing ni ki snem ti aingu blei banga ngalaj nyo hapdeng jong kani ka kita karta tende ki babun hi na pedeng ki klung khna jongi ki ngop hi babun ba ki jing ma jing man saw ba ki jing lin bas new tang hapo jong ni karta ti kai ka baja ba uni khna nganung nut ban komen e rum nomor ba kani kala ban khata ya ka yeng kesem kala ban khata ya ka ya ka kompanya ya ka jing bishar ni ki inquiry bat ki we le se nalor badang de juvenile lada don kanu jing don ktil lada don kanu nuru ai baka aji kania na jong benta ngam don e banong tin rei jag ba piwan ra e kani phang jong kani ka karta kulang so crucial so critical but khamtam le lada de phang juni khuna kadai ka karta ka ba le se hajing lanti jong dang long confuse ba phang bon ke dang don hapding jong ka jing khia jong berkhat sung thu ka jing don kam ayu kamet ka jong jing don kam ayu kata ka jing berkhat jong jing don kam ayu kata ka yeng ka sem ka jong na u lani ka jing don kam ayu kita ki parlok e na u ka babon bagi ka belong pressure ba ha ki khun khna ki jong ngang la ya lingbang su thu kini ki dos jongi ba dachal sedeng kamera la ya lingba ki sung thu e kata but ya ka weiru ka bang ya ka tahiru ka jo ma long e phi ba ki khun ki ti jong phi ki persa ka jong phi la kalong ki contain ki sendrang ru ki ya ling ba ya kani ke ju ke jing ya ka ba ba jing jar ba ti na kata ka daw ba bangin kham kyar khendiat na ba bishar kham kyar khendiat na ba kedau kti na ba kentho na mar ba ki babun ba kini ki parlok ki jongi ki ba don let's say ya ka jing sngo ki jong ki ha ba de bat kani kan bu jing ba ki kin let's say kan bu jing ya ka yeng kesem kan bu jing ya ka yeng kesem lada ngi kloi ban bishar ngi kloi ban pan jing khen namar ba kani ka de ka topic kani ka de ka benta ka ba khia ba hakim lang salang ka ba ngi hap pan shim khia de ha kani ka karta ka ba bun na pedeng jong ki khna jong la kalong ka then shin rang ngi ngop ki jing di ibas new de ha ki ba bun ba ki benta jong lang salang jong ki dong ki snong ki jong ba ki khna ha ba kum kini karta ki ngop haki ki ba kimla wan phai shu sha ka jinglong ka ba be hajing ko jong ki don ki ba hap no na ki na ka jinglong jing im jong ki dan ki ba hap no na ka jing puli jong ki bat ki we bat de ha kani ka ju karta ki ba pun ba ki ba ja ti ngam keren ni ka jing don benta ni jing bam don benta chu ni khna ti heng keren ni ya ki khna salansar bat ru ya ka perkhat perdan ki ba le se uni khna ni ki khna ki don hakum kani karta bat ke jing sem go jongki lada kalong tu kren lada kalong tu ya hakata kalenti ke balik si kini ki khun ki persa ki jongpi kin yo ban tip kin yo ban nang kin yo ban sungu thu ya kata ka lesi ya kata jinglong jingim la kalong ke jing don kam hakamet ke jing kela hakamet ke jing don kam hakaliang jong ka jing sungu thu jong ka jing kwa brai ru dan la le sela da ngala ban bu ngasngu senei ba ban bu kum kata kintian teman re for the lack of words le ngong urges ka jing kwa ka jing don ka jing kwa na la kamet kitu ki don kila sedang mi hakum kani karta ti kini di ki ba ki khon khna ge jongi ki ya lingma ti sngo ba banda sngo thu shwai ka jingmuch perkhat joki sngo ba na sngo thu shwai ka perkhat perdan ki jongki shwa ba phi pen lek ban sneng ban kentu shwa ba phi pen jam shakhmat ba pen bishar ya ka ba ja bat ki khon ki khna ba dan hakani karta phapding khat ar du khat phra khat khnai snem khat phra khnai le sila ban kila kham he khne tin re kita ki teenage years ki ba ong. And this is very, very important. This is very, very crucial. But kani ke ba shirkei ba ka ba ngam kwa pi pen miss pi pen sungthu bakla ba kwa pi pen shim ya ka jing ba khli da ka long pi de ki men ne pi ki mama ne ki nala ne manu please take care of your teenage kids. Take care of them. Maki di kini ki ban shna ki ban thawi ka lawai ka jong ile sai. Ka lawai ka jong ka perthei hi bro ko we jakim lang sa lang hi bro ko we. The more no katangi nang seneng katangi nang yui ka jing shisha katangi nang yui ka jing kelale se hakim lang salang but sobha ban wan ra kata ka jing kela da ka ba ngi seneng ngi peni ngi kentu ya ki khon samla ki jongi
mo tidak ada ni isu kita kuat keren ni okay bakut sungba tips lem yang aru hajing ki samla nglasa elam bakla hajing sneu bubun hagi perlok khamtam ki adult websites bun ki basate hakini hajing sneu okay ta sabangan ya selimo dan yung mar the official bakut next podcast invite you aktor Albert Mauri ken ibala yo aki international award maybe sashubu haki channel jongi sashubu daka comment kena bengila ban yo mo to anyway juga por Steffi Kriem yung yes entering to teens will experience significant physical psychological intellectual and social changes as they move from childhood towards adulthood to Suma tusin rolin ngit kan kamde kerteng jongpi lada nga kerman kamde kerteng jongpi bingi pau ni adult websites nganong ipi mentani hakapor ke jongi hapor mina kena mangi kidang don sisa ti adult websites hapor kena jongi lim dan hiru adult websites ki babon le kidai ki bangi yo lan lada ong kidan ki adult films kiba let's say kiba ngiyo lingba kini ki CDs ki cassettes but kiba mingiyo ban mai jen jara ban it was so difficult banong hawa kitu ki por ban yo tenrei menta kala long suk palat beli long suk palat nomor ba kini ki social media platforms ki jongi kala long open to so many things ki bon ba ki unfiltered videos and content ki ba done forget adult websites ni ki badon hapo jom ki kini ki social media platform ki baper teng kindon me ki banwan hapi ni de ki rukom ki baper ki barit ba kin chuan tang tiak kin pani pi kinet tok le pi shu kham ne tang kuma ar ne lai second kuma chong no pi page ne nang ta next pi swipe bam kalawan yang keju of a similar nature kada de jing shisha but kaba bha kalau ya kani ke juk kani ke kenti ba menta baki ken like ba ma phi pen like de le phi kina samla na ka jing sha te sha khum ha bakum kini ke now what does adult website do adult website kede be kebenuan ra ip ya kata instant gratification la dala banong kabala banwan ra ip kata jing song screen ha ka ba kenjan sim bakala ru ban kita yaki urges ki jong phi kita jing kwa jong kamet ko jong phi ko jing kwa kita jing trang ki jing throw le se kita jing kwa brai jong kado kilong natural kita jing don kam hi kita natural instinct jong ki babun jong u khun benriu hi jongi barokhai bingin don ki natural instinct si jongi bingin kwa i ke berkat bangim pat poi ki jing song kurim ngim don de ki be pat kilat bingin la ban penlej jingmut di jingmut perkhat jongi ya kan met kephat ke jongi bangin ong bingin commit shanu nomor ba 4 don mano ban bingin yo ru ita consent banu bingin rung ha kata physical relationship ru ngiting ngimyo hiru kum kita pada kani ka age kadang lung baru ka penlong sir ngi bingin le bun ki but the safest haven ka debit into adult websites kadai into adult content but kiwe keba kani kadai kan shimlut ya perkhat perdan ke jongpi trust me when I say this kajing kini ki adult websites bagi adult content ni they will lower your creativity when I say lower ya creativity ke jongpi kalong ba hajaka ba phi phin puson ki haka jingpuli ke jongpi phinom la shu hajaka phin puson haka sak kapong jongpi phinom la shu ki babun bha ki jing hikai ke baide ba kumnu ba phi phila ban take care ki jing don kam jo kamet ke jong phi tin re adult website sem ka dei ka jaka nomor ba ka dei ke jabo ka jakha ka don hang tu bro khai bat la da pisngo ba ka ai jung to ye phi hang tu hi nei kala banong ba kamet jong phi ka agree palat dei ke sim jong phi ka no agree nomor ba pisong thu ba ka dei ke basniu but pinumla ban expect ba pinyo yanu hang tu ba pi thu but la da pisngo ba pimla ban pet yanu ba thu yanu ba pi
let's say ba phi ya yeng lang thì cái ba pelong phi pen lek ben pe ban kwa ban pe ru ye ki let's say la de kim dei pat maki la ne ki bri ki nong wei ti henry kani mri tang kataru ni ka wan ka tu lut ya ka ni ka thinking capacity ke jong phi ka tu lut ya ka ta ka peace ke jong phi ka thya ka dem jong phi ba bun ba ki ti la de phi ong ma phi sha ya lam bakla ngala bnong phi tang ni ko wei kebening kong hi you need to focus your energy phi dan come and focus your energy jong phi to one thing and one thing only and lada day ba phi don ya kata ka jing sngo ba le se phi don da ka kinja habit yura ba phila ban le kai shani shatai phila ban le gym phila ban le kai phila ban football and all that phi steam out di ka to energy jong phi shaka shaki wi pa benta phimla I can give you only one thing duai mal phi duai kan kam focus ya phi da kan wan ra phi da kwai pat ka rukam and that is what you call self control. It is only ba phi focus on something and you let your energy into something em ba phila ban like ni kita ki bro khai you just close your eyes phimlang ban duai le si pyong ang pa duai he jingim phimdan kam heru ban nang duai shu khabrep shu duai be karan chiketin ka ba phinang to just close your eyes focus yourself ha ka jing duai but nang ta pin yo ka change mo ti kita di bangala ban ai hang ni thenre ngatip pat bakade ke jing yale jing babun ba ki khna samla jongi ki ba hadu kani khlemat ki ba ju yeshami kum kini ke yes it is tough for this generation it is really tough tamba you need to focus your mind on something that matters mo to ini ya chmat bakut khollang no yakini ki couple room ka podcast jong phi mar the official channel Mari official channel, not sure. Akan mau. Oh, Mari official channel, yes. Kidan itu ki arngut, ya akan mau. Dah, tengin saya perkhat mo. Saya comment baik, naik comment hang ni ka page jo, hang ni ka live, please comment haka comment section jong page jong ye po. You mo, haslong. No talent, bakut. Ketim ayu pi support haka football. Kumbalong hi kani kerting username jo pi ngaru I have no talent in football. That's why I don't have any jing smutanat hakbede ba football mano bangan page bangan da page smutanat ya ka hadu kata ti Henry kade hi thik hakbede bat ka let's say jing smuthu ujonga bansulong no udan ugol kiran ki player bagi tap gol bala tap gol bun ujab ti ngai sya bujab okay ta you got it bakut just to pray. It's only medicine to us. Pray. Only pray. Yes, I like it. Yes, sila reply ni. Bakut ngala adep gililut di social media mentah berok nambar ngakwa like sisa. Mentah Henry bun ki jingwan jingmut sneu. Banlik pai biang syata. Semua bahabu jing dua lem yang amu bakut. Bakut kuma pi ong katrai ban kedau kiti ino kadai ba sneu bah kham tam kitu jing ja bo kis. Ya. Okay. Yes, Sumatusin Roland. Kadai. Ingin kema pi ki jing dua tenre syukur mau pat dia kini. Tang kata hi kama kwa nong ipi ba ya kabangala na there is no fast solution towards it namar kani kadi ka bat bhai ka babun mai khna samla khamtam ni la dan phone mentali ka ba ka basuk ba nata ka daw please bu ijimut jong pi hang no pi kwa bu ijimut jong pi badda kata kan yarap bhai pi hakbai day bat ka kata ka jing persang jong pi ban sungu thu ya ke e ka ba pi kwa ka jingim pi puli ki balong ki bala ban kala bakin long do long snam ka jingim ge jong pi puli ke bible pi puli ya ki jing lesi ya ki jing tho ki ba la ban yarap ye pi ban pen sungu thu pi kanu ke benta lesi ke ban yarap pi ba pin bu ye ladi ha ki jing duai lani ba pin yo ru ki jing hikai ki ba kala ban yarap pi nama bling oi kata nomor ma pi shimet hi pen sung thu ge jing ya lenti jong pi shimet hi pen sung thu balei pi kwa pi hi shimet pen sung thu balei ba phimla tila da pi puli da pi wat jing tip da pi wat ya kalat lenti ba pi pen lai
kandan be kalat ublei peni be phi kalat mo nata kadau la phi pli ka bible ru phi pli kata rukam ba phin puli ka ba tang na jung puli ka jung phi la ban yo i ya ke e ka ba le si ublei udan ban ong phi bunai bor phi phin lai mo tamani ka beningkong na ki beningkong tam ka bang kwa phi phin le phin lai focus on prayer duai kana ba phi phin yo i phin yo sngo ba ya ka jing ya lenti ka ba thamai le si nam ta jung phi mo Tito. So tana di kijing sneng be jing ajing bud jong pi. Bakut, I love you. I am gay. Sorry, joking. Nang kiu seprang. Pui. Sorry, I'm taken. I'm married. Ngeladen lok ngeladen kunru. Ta bakut ngasngo shem hakru monetize. Oh, why are you gay? Ankli dah jing kli. Yes. Phi om phi dei sejubap yang tu. Bakut ngasngo shem jingi hak rukom monetize ke channel ajing bol lemsi please. Kidan laki kelas ke jongi bengi le tin rei ke syong la da phi kwa banwan tis phila banwan. Anyway to ngatrai ka kanu ilaya ni pen kuno lalong trai. Lalong. Ni tingla ya le lut borok ki hang ni tin rei Baru ubri bestat menu balak ban len ladak lampli kelat kum lu laj ban keren ke dei. Ngasang lai dap ni. Bakut pisngo kum nu lada ngi haki lai pol san sne min shwa klem mobile ngi im ban mujale marbul mau pen ding hai bat kani gejuk mentah. Ding hai. Ya tama pi kawai ke juk na kawai ke pair bet bar ke jingi pair kan dei bet kuma hapdeng khasan me chipo hadu khasan sne me ke jingi pair na kawai ka yu sha kawai namar ba ki babun ba ki perlok ke jongi ke de ki balej boleh lakut Itu kelayat. Halo? Oh, kebat. It is batting, man. It's batting. Ngambil skoye gini kayu. Oh, village jadi mai menang ni. Tad ngono entah. Antor ham kam dan connection so. Wifi ka dan ni. Kami ada. Ay kalong te. Ya. Kaya ni. Kam snupat kapal lagi. Kaya. Jio network ni. Hable internet na koi video sini te kurukam. Mo. Jio bila. Em di nomor bau ang bom dan shoot ne sam 4 poin ne kamnu ne something ni. Name dan slot ne. Ngatrai. Oh, hoi mdu ang pang wayar something. Imat bapandai wayar long limited deh. Ini kira Airtel. Airtel. Karukam monetize tu kelayat te. To perlok ngan keren lah keren ker bakayat. Kayatnya mana tu? Nothing. Wifi kan, dia balik wifi long tu. Dia wifi nak phone nang tas shu. Ayu te thers ka ayu. Ka wifi ni jo pita ka ba phone tu bunya ra. Entah se. Nga upload story ni ne ka ada update sejan lah. Dekat use. Jo wifi ka. Airtel anything use. Aduh, pukul nak. Jam lo saya pukul nak lem lo. Em kang ni kalau upload itu ni pila men share baik.
Ya mari dah tu kalau oblul sunat dia. Ha. Jadi connect pun dapat ni. Mau bukan ikut kita. Connect situ. Kalau ni. Oh, hapan sebin itu ke phone saunan. Ha? Saunan. Okey. Ai tu kat you lah phone net. Nilai dia bani mi hilang ni bani song lang teh ni. Dia stream bro khai ni ya komen boleh komen kat bumon. Ngat mi ni udah. Wan. Mi. Ani shanet sikini kena. Tu. Nong vet. Bro. Cocktail King kita. Okay, pelok. Okay, pelok ting try ni penkut no ru kalalong try. Te kulis bon be pia page na ru pasdang no bekut bat ngin saya syam yang para ko ipat ke live. Te ka basngo ka ngosi ipat ke long mani ke live hujongi imang ngin haban pen wan ki wi rukam ru ngin le ngin de le game no ting sin. Le game. Oh ngan sahab di ban unbox pi kawai. Kidang dan kita ban unbox ngan live no sign tu. Simla. Kanan hamid. Teman nang la balik dak live dak wi ke live bi ni. Kani kadi pi nam komen ni. Nang sa live no le live unboxing no dak wi repat kerukom. Kidan kita rima kwa ban unbox. Anyway, kulis bon pelok. Kulis bon ngi try ngi bahang ngi penkut no te naru sedang do bekut kilai bon bagi page. Angam tip kanungut barokah hidup mentah te tang ba. Yeah. Thank you so much. Dah. Kulis bon pelok ngi saya share my video. Thank you. And subscribe to the channel if you have not subscribed. And we'll see you in the next video bagi vlog sengai ki bang Juliet ang kapor. Baiklah, penkut na. Lakon na. Bupli ni wei nama pasal ni wei lapun lep. Ha, pemperkuran. Kadang keren men penkut dan lada adip to black. Kani nayat. This man. Oh ta. Toh, publish mon. Kidan gini ki parcel ki bebas ki bang kampat plate ni ngakwa ban plate khamat jongkli tama mentah dengan plate show split bah ko live te saya komen hapo juga bangan le ki unboxing video bagi review ki prepare ki bangan le nang ni syakman dak live. Kulis bon perlok. Kulis bon ni ke team bro khai. Ito wan mi pen mi dori be. Mean guy. Green t-shirt guy. Unbox na kabam. Yes. Sure. Kamu jangan dah. Kamu jangan cuk. Ambil dah. Wih ni. Unbox kayaknya apa? Keliman wei ni unbox lah. Oh, show. Wow. Oh my god. Wow. Oi, belum nak? Toh, thank you so much, ladies and gentlemen. Thank you. Good night. Bam show nak. Bang tu show. Suka tu.